Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement Western Ri Bhoi ha ka 7 tarik u Nailar 2024 ki la leit ban ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, uba dei ruh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, uba khmih ïa ka tnat kam poh ïing ban pynsngew halor ka jingdawa jong ki paidbah ban buh noh ïa ka police outpost ha ka shnong Balakhawa kaba hap hapoh u pud u sam jong ka Hima Nongspung, khnang ban tem ïa kino kino ki jingïakynad kiba ju jia khah khah, namar ba ka shnong Balakhawa ka dei ka shnong kaba don markhap bad ka jylla Assam. Ka seng ha kajuh ka por ka la kyrpad ïa u Bah Prestone uba khmih ruh ïa ka tnat PWD Road ban pynmang skim na ka bynta ban shna ïa ka surok ba pynïasoh naduh ka shnong Mawdem, Belahari, Raja Khomai, Mawdongki, khnang ban pynsuk ïa ki paidbah ha ka leit ka wan, naba kane ka surok ka long kaba sniew haduh katta katta, kaba buh jingeh ïa ki paidbah ha ka leit ka wan bad ka rah ka rong. Shuh shuh ka seng ka la kyrpad ïa u Symbud Myntri Rangbah ban buh ïa ka Fire and Emergency Service Station ha ka shnong Patarkhmah. I wan ïa ka ban ïakynduh ïa i ha kaba ïadei bad ka jingdonkam kaba kyrkieh lane kaba kongsan eh ha ki thaw ki dong. Bad ka thaiñ jong ngi kata ka long ban buh noh ïa ka Fire Emergency Service kaba long ka ban ïarap shisha ïa ngi ha ka dong bad ka thaiñ jong ngi ha ka liang baroh, bad mar ba ka dong bad ka thaiñ jong ngi sha ka thaiñ Patarkhmah area ka long ka shnong kaba la roi stet bha. Te namar kata ka don ruh ka police station hangtai. Bad lada ka don ki jingeh lane ki jingma ka jingpluh ding, ka long kaba da eh shisha ïa ngi ban pynsuk ïa ngi ban wanrah ki ban pynpoi ïa ki tiar naduh nong Nongpoh. Namar kata ngi hadien ka jingïohi ka jong ngi kaba long kaba donkam eh haduh katta katta. Na kata ka daw ngi sngew, na liang jong ngi ngi sngewkhia ban ïakynduh ïa i Deputy Chief Minister ba don burom jong ngi Bah Prestone Tynsong ba in leh noh ïa kane kham kyrkieh, namar ba na ka liang jong ngi ki thaiñ jong ngi ki long kaba donkam eh haduh katta katta. Namar kata na liang jong i ruh i la kular ba kane ka sngi ba na kata kane ka jingdonkam jong ka dong ka thaiñ jong ngi lyngba ka jingkyrpad jong ngi na liang jong ka HM Western Ri Bhoi, i kyrmen skhem lyngba kane ba i Bah Prestone Tynsong i kloi ban kular ban leh ïa kane. Kane ka shnong Belahri ngan shu thuh khyndiat ka long ka shnong kaba don hapoh border bad ka la don ïa kitu ki jingdia kaba shah kem uwei nongshong shnong jong ngi ha ki forest Assam. Te kumjuh ruh ba ka dei ruh ka jaka kaba don ka dispute area kaba ki khot ka border war. Te dei namar kata ka daw lada ka sorkar Meghalaya kan ym shim khia haba ïadei bad u surok, ka mut man ka por sha ka por na ka liang ka sorkar Assam ka wan tur, ka wan knieh ïa u pud u sam kaba dei hapoh Meghalaya. Te dei namar kata ka daw kaei kaba ngi la ïoh ka assurance na u Chief Minister, u Deputy Chief Minister mynta ka sngi ka long ba sngewkmen eh ka long ba u la kular ban ïaid shakhmat eh haba ïadei bad kane ka kam. Kumjuh ruh na ka liang u MLA ba don burom jong ngi u la pynsngew hi kane ka mat ka jura ka jingeh haba ïadei ka lynti syngkien kaba ïadei hapoh ka shnong Bilahri, Raja Khmai, kumta ter ter kiba shnong hapoh border. Na ka liang u MLA jong ngi ruh u la pynsngew sha u Prestone Tynsong, bad na ka liang jong i la shim khia, bad kumba la ïakren da u President jong HSM u long ba u sa phah ïa ki briew ban leit thew katno kilometer ka don, ba hangta ngi ïa ka synjang hynrei mynta ym pat ïoh, te hynrei u ong ba ngi buh ka assurance ba phin sa ïoh ka surok hangta hapoh ka shnong Bilahri. Hadien ba ngi la wan jurip ha ki snem kiba la leit noh. Te dap shi snem mynta ka sngi ngi wan pynkynmaw ha u Deputy Chief Minister ngi ba dei u Minister jong ka PWD Road in charge. Te ka jubab ba ngi ïoh na i Sir Prestone Tynsong haba ïadei bad kane ka surok ka long ba i Minister jong ngi ruh ki u la kular ïa ngi ba na ka liang ka sorkar jylla kan shim khia ba ïadei bad kane ka surok bad kan sa phah ïa kiba dei ki SDO jong ka PWD ban leit jurip, ban leit thew leit woh. Bad kumjuh ruh ngi la ai ka jingthoh ruh sha u MLA ba ngi la ai copy ryngkat ka copy sha u MLA khnang ba un shim khia na ka liang u MLA ruh, namar kumba long hi mynta ha kitei ki shnong kiba markhap kut bad ka Assam ka long ka jingshah i beiñ, shah i shrah na ka liang ka sorkar jylla naduh ki snem kiba la leit noh. Kam shym dei ka tang ha kane ka sorkar kaba mynta, dei wat la ka sorkar kaba mynshuwa ruh ka jingshah i beiñ, jingshah i shrah ka shim phai ïa kitei ki shnong kiba marjan bad ka Assam kaba khappud. Te to ngan kren sa kawei ka memorandum ba la dep sumit ha jingkyrpad na ka liang ka HAM haba ïadei bad ka police post hapoh ka Balakhawa. Mo. Ngi la ïoh ka jingjubab na u Home Minister the Government of Meghalaya, i Bah Prestone Tynsong. I la ong ba na ka liang ka sorkar jylla ruh kan shim khia bad kan sah phah sha ka jingshoh sha u SP jong ka Ri Bhoi.